Travel with style and comfort with the all-new Force Traveller Tourer, customized by Bomb for Force Shillong. Enjoy its big and comfortable cabin along with its large boot space. A new leather interior along with furnished floors, individual charging stations, personalized overhead air conditioning with pleasant after-dark lighting, comfortable reclining seats, adjustable side mirrors, and aerodynamic luggage carrier. For more customizable options, contact Bomb for Force, 3rd Mile, Upper Shillong. Ka skul Persara UP School, kawei na ki shlem ai jinghikai ban pynphriang jingnang jingstad ha ka thaiñ Umsning, ha ka 27 tarik u Risaw 2022 ka la ïoh ban pynhap pyrda noh ïa ka jingrakhe ka jingjam jong ka sha u mawmer uba 25 snem, lane ka Silver Jubilee. Kane ka skul ka la sdang ïa ka jingshakri ban sam ïa ka jingnang jingstad sha ki khun samla naduh ba la seng ha u snem 1997, ha kaba mynta ka la roi la par bad don palat 300 ngut ki khynnah pule. Ha katei ka jingpynhap pyrda ïa ka jingrakhe Jubilee rupa la wan ban ïashim bynta u Bah Jason S Mawlong, MLA ka Umsning kum u kongsan, ha ka jingdon lang ka Kong Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, u PP Yadav, BMC, ka office u DSEO, u Bah Bipul Thangkhiew, President ka RBYF Sengkmie, i Kong R Nongrum, Headmistress Persara UP School, bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban pyllait ïa ka kot thup sah jingkynmaw halor ka jingïaid lynti jong ka skul, ïa kaba la pyllait paidbah da u kongsan. Kum u kongsan u Bah Jason Sawkmie Mawlong u la pynpaw ka jingkmen kaba khraw ban ïadon lang ha kane ka sngi lehkmen jong ka skul Persara, kaba la nang jam shaphrang ban pynphriang ïa ka jingnang jingstad. Ngi kwah ba ka lawei jong kine ki hep kiba rit kin long kata ka lawei kaba skhem bad ka lawei kaba phyrnai. Ba kine ki hep kiba rit, ki dep ban pule nangne class 8, te ki la hap leit sha kiwei kiwei ki skul class 9, class 10. La dep nangto ki hap leit ki college kiba pher bapher, university bapher bapher. Nga shu kwah ban buh ha khmat jong phi, kiba long kmie ki long kpa, ki dei ban sngewthuh ïa kane, khamtam ïa kine ki hep ba rit ruh kiba don hangne. Kumba ka ïaid ka juk ka por, kumba ka ïaid ka por, ka don ka jingkylla. Ka jingkylla ka jingmut jong nga ka long ba ha ka kam ka jam. Mynshuwa ngan ong nga ïa phi, phi pass malu mala, phi dep tang ka class 12, ne phi dep tang BA pass ne BSc pass, na ka liang jong ka sorkar ïa phi na ïing ki wan tan. Ka don ka post mynta jong phi. Ka jingmut jong nga ka long ba haba phi la ïoh kata ka jingnang ka jingstad, ngi la donkam pat de ba kin ïeng ha ka kjat jong lade. Namar phi tip hi, ha ka por ka mynta ka long ba na ka sorkar na don kano kano ka kam, i don iwei i post ki nongïathep 3000, 4000 ngut. Te ka long kaei kaba shitom. Haba phi ïoh ka jingnang ka jingstad, seng kam jong lade, ïeng ha ka kjat jong lade.